utrai kajing ai kuble i pi hagade ka step hakakerteng bat yang tamu utrai Yesus Kristus dong petin jong gangen bakane kade ka step kabakman bat kabala kurku i pi we ngadon ru ya ketin ka jong blai ka ban lam shapi ka benta kalong ublai ulam mudak ya pi nanget bakane ka kubor hagane ka step kan long shisha ka jingkul ku i pi ba sha shko ban pin small thu shu ya kane ka benda ka bangan kiran hagane ka step ni pet bat nga nakaktin ka jong blai shaphang ka jingim ka jong u Joseph hang ne u Joseph nado ka por ka ba unang kham khana ulai yo ya ka wei ka jing post new but kan ni ka jing post new jong u anda ba ulai thu ha yeng ki men jong u ka e ka ba ja kan ni ka jing thu ka jong u Joseph ka la pen bitar ya ki men jong u but nakata ka jing bitar kin men ki lale ya ka wei kata kalong ba kila dino ya u Joseph kalong ba u Joseph atien ba kin men jong u kila di ulang poi ha ka yeng jong u Potifar uniu Potifar ude urang ba jingkam us im pharo ka Bible ka yetu but ni mi pet hang ni ka banin kong ka ba u Joseph umat ha ka jing im jong u ka dei ka jing shun kata ka dei ka jing shun nakit men jong dese bila ru ban berkhat dese dona breng jo pipiyat kum kata ka jing im imat ka jing shun naki bahajan jong hi pimat ya kata ka jing shun naki ta ki ba phim poi berkhat mo ki ba phim poi berkhat Joseph ru ulong ha kata ka ru ko naki ba kelam poi berkhat ban mat ya kata ka jing shun ban punta kila le kata ka kam kila dino ya u Joseph bat ka ba har pada u Joseph ulai u ka jingya den ti jong u hadien bo la poi hayeng jong u Potifar ka ka ba u lamat kalong ka te ka jing pen shoy hang ni kalau dan ka wei ka por ka bam u ka tengah ka jong u Potifar kala penbor ya u Joseph banle ya ka kambomat bat kum tani i ka Bible ka yetu ba u Joseph pulakan tat ya kata ka jing terwa jong ka ni ka tengah jong Potifar bat ka jing kan tat ka jong u Joseph kala pital ya kan ni ka tengah ka jong u Potifar bananget ka ni ka jing kan tat ka jong u Joseph ya kan ni ka jing terwa jong ka ni ka tengah jong u Potifar ka deiru na ka daw ba u shifting ya u blai bat ka ni ka jing kan tat ka jong u Joseph ya kan ni ka jing penchoy kala pen semua bahaya u blai ganget pa kan ni kala pen semua bahaya u blai hot kadai hakapor kapom dan brio kadai hakapor kapadan tang maki handrai u Joseph hiala de unget ba wala de ki brio ki mi rei u blai u blai ba tak ki jaka baro kata kalong ka kubori ngap ya biru oh nila ban mat ki jing penchoy nila ban kan du aga jing ya len ti jungi ngin mat ki jing penchoy ki ba pundan handrai ka ban penchem semua bahaya u blai la dangi don ni ka donot kumba u Joseph udan bangin gentat ya ka jing penchoy na mar balai bangitip u blai u ui lut phan barot ba ka balai pade ngin hang ne haba la ya din ba kata ka jing penchoy ula kentat e kata ka ka ba u ya kan du ka dei ka jing sha kan no bom dei anda ba kan ka tengah ka jong Potifar ba u Joseph ula kentat ya kan ka jing terwa ka jong kan ka tengah jong Potifar ka ba kala le kalong kala keno bom dei ya u Joseph bat kan ka jing sha keno bom dei u Joseph kal ka ka belajar Joseph kalong ula point no shim bendi ba sha kem no u bat kumta kata ka jing thu jong kan ka tengah jong Potifar langet taki bayo snow bat kumta la sha keno bom dei ya u Joseph bat kumta u la sha set atok u bat le se ka jing im jong piru piyat ya kata ka lenti jong ka jing sha keno bom dei pim pat le rei sha keno ba phile bani nya pe hang ne kan ni ka khubor kan ka step ngai kan long ka jing hi kai bi kan long ka jing ai man si me bi tep dam dada sha keno haba u blai u i ka donot kata compare Joseph ru uma dia kata sha keno u poi sha patok pakai ka baja hang ne haba u la dan patok na ma ka donot jong u ka bet blai la mutak u ka bet ka donot jong u bat ka ka baja ka basau kadai ba ula shaklet no haki weipat ya ka jingle bha jo pinda pet ya kan ka story ka jong u Joseph kidan kita ki jingja ha ka bol ka udan nang dia bing bendi ba u lale ki ba ki badai ngala banong bat henrei la shaklet no kita ki jingle ba bha jong u ban henrei ngin ya
pet hane ya ka dono jong upade nginom klet ya kane la shams ngo bha hakmat jong trai la shams ngo bha hakmat jong trai namar hakapor ka ba udan hi bendi ula long shakri ku bayo jing shanya ba ulong shakri bayo jing shanya bat nang ne hi u sakala long unong sunchar ha kani ka jaga ka ba udan kata ka de di Egypt nakani ka jing shams ngo bha ka ba ula yo jing yo jing shanya jong u ka ba u hakapor ka ba udan hayin bendi bat nang ne hi trai lo kan tiu yu bat hang ne hin pet kala hadin jong kan ka jingja ka ba ula la long sunshar hari Egypt bat kala poi ka por ka Bible ka yetu ba kala dan kata ka nam sniu ka ba jor ba bat hang ni i begini kin man ki jong Joseph kila kala no namar ba kidang berkat ba Joseph ula yap ne nginom ya kendu shu Joseph bat kim sim la poi berkat ban lingkot e ka jing yetu kalong ba kini kin man kila wan ban thiet jing ba Bad hang ni haba nari Egypt, bad haba u Joseph u higi man u Joseph u kenma. Ya lagi jong kimman u itu ya lagi jong kimman. Bad kimman pada kim itu syu kim tep ba u day u Joseph. Bad hang ni bakadan kawai kapor ka u Joseph u lapit itu ya lade. Syapang ya lade uang bangang along u Joseph u para jong pi. Bad hang ni ka Bible ka itu begini kimman kila syapting sikat deh. Ya kata jadi u Joseph lah ya tu kila syapting sikat deh. Bani nya pada ni ka masku tenat bah ka jing jubab ka jong Joseph nak tin ka jong play ka kwa ban pule kan long ka jing ai men sim piru ngan pule na ka kitab Genesis ka long ka basan pho ka dokhat ka ba ar pho ka Bible ka ong pi shisha pilala tmu ya ka bas new persya ya nga ndre ublay ulat tmu ya ka ban pen bha ngap ya ka ban pen long kalat kum bakal long ha ka ni ka sli ka ban pen im ni ki pat ba dah kan ni ka jing ya nanti ka jong Joseph kila ban ya nanti kuma ya Joseph ki jing pun choi ki jing sha keno mom day nang ta padin ka jing shon ka ba piyo na ki we ngan ya thu ye pi kan mau ba ublay udan ka jing thu ba bha na ka banta jong ublay udan ka jing thu ba bha na ka banta jong pi wat nom sangi no ban chakri utrai kan mau ba phira ka jing yom jong phira ringkat ba ka jing thu ba jong utrai ublay khot e pi pin dap ka jing thu ublay la mudak e pi ka jing thu dak ka jong ublay yaw Joseph ka long namar ba un pen im ya la ki jong kinmen un pen im ya la ki jong ki briu ba de ki pai ba babu nam tin ka jong ublay kan mau pa long ba ye kan mau la da ublay lo budak ya Joseph kalong lu unju ye pi budak ye pi kan ka jing thu ba bha na ka banta jong pi em ma ka ka parthai na mar ublay udan ka jing thu ba bha na ka banta jong pi ba phin long ka lat ka jing ka khu ki wei phin long ka lat ka jing ai ya ka ba bha shi ki wei ya ka khu ba bha na da phila yo ka jing panem to ya lap shi ki wei shi phang u jisu na da phila yo ka jing pan kya to ya thu ya ka ta ka jing pan kya ba ki wei ru kin mat lang ba ki wei ru kin ngai lang ya ka ta ka jing pan kya ka ba u jisu ula pan kya na ka banta jong pi kan ne ka long ka khu ba na da tin ka jong blay ba nga ngai kan long ka jing hi kai pi wei compare pi ya da ka nu ru kom ka jing ya ka jing im jo pi phila ba ni kan du ka jing ya dan ti ka jong Joseph ada kan mau blay ula budak e pi ba phin long ka jing ka khu ye ki wei wat nom sangi ban chakri utrai wat nom ya tang sitan ban ti ban ong ngan sangi no ngan le no da kum ni rum tai le kan mau boy ka jing shanya jo pi hau trai pen sham smo bhai na de hau trai long ki priu ki ba im ka jing im ka ba boy ka ba pen smo bhai hau trai ba nganget ba kan ka long ka khubor tin ka jong play ban long ka jing ka khu pi ngan duai atra jisu ngai ngu yamil tin ka jong mer na ka stak ko trai ka ba mila ai hangi na duai na banta ba ro ki ba shash ko re ka tin ka jong me to ai ba kan ka tin ka jong me ka khubor stak trai kan long ka jing ka khu ba ki ba shash ko re ka trai ki na mar ka jing ka khu ba dan na pren jung ki ba ma ka jing ka lu ka jing im trai yo le se dan na pren jung ki rai ban sange no ban chakri me ne trai jisu kan ka long ka khubor ba kin kan mau ba mila dan ka jing thu na banta jong ki mila budak na banta jong ki bikin long ka jing ka khu na ka banta jong ki wei ning ba ka jing ka bikin ki kendu kin long ru kata ka testimony ka jing phala
ka ba kraw na ka benta ka kamba ka ba me la le ha ka jing em ka jong ki tra jisu ba ye jonga gur khu ye baro ki ba shash ko na tin ka jong ni ha ka ne ka step ha ka kerteng ka jong jisu Christ ka duai amen rin gur khu e pi e ka khu boy ka ba shash ko bless you